Ti naki ai ki bangi nilai keren hang tu. Haka jing penjat kam, haka jing buan pui perkan. Let's see nila ong kuma ka tu ka kalemat, haka jing buan pui perkan. U Joseph u lek bahaya ka yin kujung paru. Hendrai bangi pat dia bangi puli ya kani ka jinget hu ya kani ka kana. Haka ni ka pateng ka jungi mentah bangi puli. Ngiyo i ba ka jing trei ka jong u Joseph. Kalak ban bahaya ka yin kujung paru. Hendrai kita lai sinong pat dia jong kari Egypt. Kabu yaki kakalin am akasang sot yaki. Wat haba ki kim smo kan mau e ru em kita kijing e ke baki ki kando. Ki ai dap ka jing kiban namar ki i ba kumba kalong ye long sem jong pharu ka ai haki ka jing im. Dan reki klet no lan di kim sim lai i ba maki ki li hapan ban sya ka jing long marau. Hmm. Ba ki jong u Jacob de haba ki wan pai na kari kanan nan te wan wat ya ka bam na kari Egypt. Ninang perkhat ba haba ki syong kum kinong wei. Yin long sa kum kinong wei. Wat na dak layo ka jaka apo Goshen. Andai ka ni ka dekat ka arpinyo hang ni ka itu igi kerpang tan ka jing itu sepang jo kalong yeng long sem jong u Jacob. I pen ban ba la ki long ki ban ban syong shipor. Andai ka jing ker ku jong blai ka pen roi ker hai ki yo ka jaka ka wakin man roi barkin manang krau. Iki jingja ki ban saja hadin kim se itu igi shanu ka ni ka dialam. Tingnya poi no syam tu Kawai ka ba kuma kawai ka ba nang kan mau su ka jingtrai ka jong Joseph hari Egypt ka glen jo ka khlam ka kentiu ya ka bor ka kentiu ya ka ikhtiar ka kentiu ya ki ek baro na ka mtaw si paro na ka jinglong ka ba ulong ben shwa nan taw ba long sundan utrai jong ka hima ba ro kawai na ro wat ki beriu terwai la di hadu upur pakin loko bikin jamarau ngar ka jaka kila asyu cingri kila asyu ka pisa ka pakidan kila asyu na do pastang ka kham kani diga ega ba dan ka jing yo nong ni ka yes im ka dan ka jing do nong ni ki pat ba pat ka dan ru ka jing men toy ka basnga ya ka yen ka sem chakop pat ki lung dien ki jo dan lai batang i ka tur ka jing ta oh cái đấy kata fi ông phi thì ni jam shu tiki syaka dekat ke tu pemila ada pulih minyak tu dekat ke aku pra tapi ni pet biangan share ni screen to ha kan ke dekat ke aku pra ni i hang ni ya ka jingya thu pan ha ka jingya dei bat uni ubriu u Jacob ni dah sudah ya pet tentang yang tu dekat ke aku nyawu wa itu ini dah ke kerten Israel namar ke ya so bat katu kebenta kebai dei bak kajing man bah kajing roi kejuki ha ke kendo Goshen ke berada dari Egypt. Andai benta pada ke kendo kerpang ya Jacob pun ukmatiman jong kikut Israel kadi nabur. Andai hal ni diulong ukpa jong Joseph. Nak terdal itu ni nak keteng u Jacob. No kani ka benta ke bakaran kani ka dekat ke perkopra. Hai pan Syau Jacob kum ubrio. Om siya kada ke benta jong Israel panjang sindon ya kajat ubrio. Jeng roy ke jong kan bet kum ya ubrio pa jong Joseph bawan ya kawan syong syakari Egypt da kajing tip ku ke jong paru. Kajing ya tu ani ke dekat ku akan pra ke long. Na du opor wala poi syakari Egypt. Rayo ya kawan im hadu kat nyosnem. Kini ki kat nyosnem ki kentup ru ya kita kisnem jong nem sniu ke kima katu kat kisnem bat hadin kata kisawan ru sekisnem ki babaha e kumbakalong katu kar kombu jingken ya kini ki brio akan ka kitab Genesis ke bangi puli ki renong ki syakman ang ni ru la ai ya ka jingdap pura jong kisnem jong Jacob ki im akan ke seni pertai bat kumta ka dekat wa pra
Mar peding jong ni gadkot kisngi ka arta jong ujakop kisnam kajing im jong u ken ila long shispa sau po nyo snap ta ta ka shai ba kan ni ki à kan nadu kan khot ka khandai jo kan kalandong la yethu ong tu na organ po shiri Egypt kabuli akan du ifaru kuli kan usnem maladon ừ Figi Kenya tu ka snem ka bu yethu akan khot ka khandai Bat kani ka wadan ha kani ka aku pra ka yemir ya ka tu ka snem kani ka om shispa sau ko nyos no kani kam na doni ka ba ngin kren shibun hang ni Henry ka ka ba ngila ban shu ring jing bot hang ni ka long hadin bun snem jong ka jing bom yo Joseph na du bu pha ban ni wat la ki jong ke hinnen anda boleh siampat balau jong fu Jacob uyo ban don ringkat ban Joseph hadu akini ki khat niot liki snap lau Joseph udon ha yeng im ko jong paro lani ha jaka ko uyo ya ka ban syong unong sincha Henry ka jing kandu bo Jacob kan thup rut yakini ki khat niot liki snap Atlong ka jing ku ko khrao u Jacob akisin kata jok jing tunan menyok bandar ringkat belau jong kun wa u tang ye jam shu ừ khot ke war po khandai bat kisni jong u Israel ki la nang jan bo yap no ti ula khot de Joseph u khun jong u bat ula ong ha u na da menta ngala shem ka jing sno ha khwat jong me tubo nga karpat ye me yala ka kti ha po ka skep jong a bat tu pen I ya nga ya ka jing sno ha bat ya ka jing shisha tu wat tep ya nga na karpat ye me ha kari Egypt dan bet bagi polis nan duduk dekat ipo Henry ngan yo thia bat ki kpa jong na ti men penba no yanga na kari Egypt batu men tep yana ha ka jing tep jong ki uru ulaong nan le kai kat kumbalong ka ktin jong me to kani ka dekat ke af kondai itu ki benas dang kilong ki kentin jong ubabu ya kani ka khana ban sa jingkan mau bagi kilong din ru yo yo pulia ka bar ka kham pang ừ ya ki khun Israel ừ di namar bala tip yo Jacob da ka kerteng Israel bat bala mi ru kajat bendu Israel hadin kadon jengmut bat pelan kam da kini kintin kismi jong Israel ban tip na ka ai katengrai kimi ừ di kan ni ka jingit hu hang ni Kamut kamut kani kabanta kisni jong Israel ke lanang jan mo unyap no kini kini kentien ke jong unong tho ya kani ka hoi long u benta ba itu dia thu kan hoi ki kentin jong u ba ya thu iya kani ka khana ban sam pateng na kawi ka pateng siya kawi pa di enda haba kilayaro hmm di hilatip iki amki kun Israel di ka papunan hmm kam ani kisngi jong Israel kaya rap iki ru bakin sumuthu na ketemprai kimi Klam dan hmm nyat palat seduk show Abraham Henry Hangni ya tang hau ha ki bayar pateng bet bet tang na u Jacob hmm ni ka jinget hu hangni ka long bet ja ayu ha kita kisngi kiwa ulajan yap hmm Tim shimyet hu hakasnem ka bakat no Henry la shikran kulum hangni bahaswab kan poi ta ka po sa khlat ukhot ila ujong khun u Joseph bat kitu kikentin ki ba uya keren pa u ong ila ujong khun lada mentang la shem ka jing snob ha hakmat jong me ni hini kum ka jing karpat red am namar u Joseph menta udan ha ka bor hmm kat ba u hmm pa ujong u pade ulong tang unong wan shong shipor syakar Egypt bat ubayo ya ka jing snob ha panyo ya ka jing besa nakalong yelong sem jong u Joseph namar nginum klat ba u Joseph ulan dap sham kurim hapo Egypt Hashwa ba u Jacob unwan sha Egypt hmm ti lada katu kajing le bha kajong Joseph hakapo bikiwan pai hakapo bikiwan hiar na kanan sekari Egypt apdeng jo kanem sniu menta
u gini ki kentin ki lokum ki kentin kerpa lada ngala syam ka jing sobha hakmat changme gilong tang ki kentin jing kerpa ki bala banyo ke jubab ho oj lani em te ringkat berkata upen pau ikan ki jing kerpa da ka ba penon kami ki kentin bu yala ka kti hapo kaskep jonga kani kedai kerukom ke baki jupalan kam di Hebrew haba ki penbu ya kajing smai hanu rahanu bakin ai ya kajing kular te ngila adab ya kulie te kilenang ki syakmat haka pojong Abraham gu upale kumju ya Hmm. haka bai dai Uh, bat u Isak kama bu uliwat ya ka kurim nam tajung Isak itu syakri di pak bu ya oh, kti kasket am hmm. te nginim dai jam cengai kata kani kadai ka dustur ke baki kile te kimut kumno kata te ngi ngi pher ka kolsyor ngi mla ban shem phang kata ring sung thu ba